siêu nó vào lái spot sao cô lái spot sao Kyrteng ukpa badukon badamansem Bakhuid. Amen. Kajing e jong try jing you Jisu Christ bad gajing e Jong oblay lembat gajing selok Jong amansem Bakhuid kendon rengkat bad pi baro. Rengkat bad pi. Kohan men kopara tungin pediang yulade bang yulong kinong pop bad agaju kelembat ni penbab no try nak benta kina kipa baro kibang yulale kenang ba kanai kajing terwa jungi ya kanai kamas ke Bakhuid ha kanai ke step kinlong ba pediang hun dagi kti basbon jung o te komta da kajing sngoret bat kajing kuslai bat kajing kloy kichngi ban ong hooj ngan penthamai yala kajing em ngan omle shu ya kina kipop ngin pai shu da ka ba ngia dawai lang nga phla Haublay badan bor baro badia pi ko hanmen ko para bangalale pop shibun dagi jing purkhat dagi ktin dagi kam dagi jing let dagi jing le pala jonga dagi jing le pala jonga dagi jing le pala bakraw jonga namar kata ngakarpad ya kamaria Bakhuid kabaisa kate soti ya kengel bad kirukhuid badia pi ko hanmen ko para banduai nagbanta jonga how try ublay jungi ublay badan bor baro unai sunai yangi madala mapi ki pop jungi unyalam yangi sha kajing em bom jukut amen try to isenay go try to isenay go try duai hakanai kamas ke Bakhuid ngi duai na kabanta ka man simbal klat no Jong i ba premos jerwa kamtame ka ne gisngi ka jing dab ka jing klat jungi arsenam pura ngi duai ba blay try kan ran un ie ka jing jathai bom jukut ha ka hima baneng jungu ngi duai ru na kabanta ka jing kurku ke Jong blay na kabanta iba John Newell shooting but i kong Belarus kshiar Giduai bablay trakanrat un kurku kurdo ya kaying kasam ka jongki kum jurung giduai na kabanta ka jingkoj ka jingkhia met ban mansim jong i Leo kshiar bat i Timotheus kshiar ngai ti yaki kamtam bablay trakanrat un kta yaki kinyo ya ka jingkoj ka jingkhia akaleng ka met bat ka mansim
Ngiduai ro nak banta jungi iway pa iway bahakan ay kasngi ngin la banlong kita kibreu kibayu i ya u Jisu ha gajung em jungi baman la kasngi ban gila ban pan banai u lang ba ki kamba bahagi jungi. To ai hangi koblay badan bor baro ba kajing pan em jong me kalami da gajung sai baneng bathamai na kabanta gajung suspa ya kapertei kan mi hakidanot jungi ban pan thamai ya ki barbor daw turai jungi Jisu Christ ukon jung me ube mat basan sha rengkat bad me ha gajing along ka way jong aman sem Bakhuid ublay junom la junom amen. Kajing pule na kasithi banikong uyo anes Bakhuid. Ko ba iet lada pitep ba ublay ulang ubahang de pila ban ngos kem ba ya uno ubahak lakha na u. Hapet kajing iet ka ba kumno ukpa u ai hangi. Hado ba anda khot yangi ki khuon ublay. Bat ngi dalong ru kumta. Kadaw balay ba ka perthai kam itho yangi kalong namar ba kam syam la itho ya ublay. Ko ba iet ngilang menta ki khuon ublay kampat pau ngin salong kum hendrai ngitip ba anda uan pau ngin salong kum ma u namar ngin sayo i ya u kumba ulang shisha bat jar ubah kermen kumta u upen khuat yala de kumba ma u hi ulang ubah khuat jar ubale ya kapop upen kenya ka an kapop kalong kajing pen khen an pitip ba ulapau ban weng no ya kipop bat hau dan pop ai kat ubay sha hau le pop kat ubale pop pat juyo i ya u lemne u itho ya u ka ktien utrai Nomor nyo spa propnyo Nyo spa propnyo Right at the phone banikong Scott Libby adu nyo Why you try Watching my demand Uleki kampala Devaro she pertaking ayoi Yakabor babenim ublay jongi Yarisa dating Sngi ke Balang shine our Jongi One my people of Jai Benriu Mane Yong try Mamanta ke Sngi ke Jing Shai Bakrau Kalating shine Haga Hallelujah, Hallelujah.
utrai don rengkat bat pi Ringkat bat piru. ka jing pule na ka gospel Bakhuid kat kum u Yohanes ka Burom hame ko try ha ka Sngi ka babod u Yohanes ulayo I bau Jisu uwan sha u bad ulong hakmi u kulang brod Jong u blei u bakit no ya ki pop kasang Jong ka perthei dei yaw ni ba ngaong hadin junga unwan ubreu bakham kraw ban yanga na ba ulalong hasua junga nga ngamsem laitu yu Henry na kabanta kane ngalawan ban baptis da ka but end up penitu yu ha Israel badu Yohanes ulai kasaki ngala yu I yaumen sem ubahiar na beneng kum kaparo bat usa halo jung nga ngamsem laitu yu Henry uta ubalapha yanga ban baptis da ka ulaong hanga uta ubayo I yaumen sem ba uhiar badusa deuta ken uba baptis daumen sem Bakhuid bat ngalayo I ba ngayeng sakhi baune ulong ukon Jong ublei ka gospel utrai Stingero eme ko Chris. ko hanmen ko para menin ka atarik kadai ka Sngi ka baar Jong usnem ngiyos ngeu kumno u Yohanes baptis u panitu yalade bat uong ba ngade tang kasur kebawan ban perta ne ban penitu yapi ya une bakam kraw bawan hadin jonga ban manta ka Sngi pat hadin ka jeng penitu yalade ba mau deu tau mesaya manta ka Sngi pat u Yohanes baptis u sawa sasisen ban penitu yanga badepi ban kedeu yanga badepi ba une udeu ta uba ulawan ban pankre ya kalanti ga jungu ubadehi u Jisu den mata kadau ha gospel ke bamanta ka Sngi ngila bani I sautuli ki mat puson ki bau Yohanes u kedeu na ka banta jonga ba jongpi khamtame shapang Jong u Jisu kamat puson ke benengkong ke ba u Yohanes u yathu ne u kedeu yanga badepi kadai gane hakmi u khunlang brod Jong u blei ubakit no yagi pop kisang Jong ka perthei kanai kadai ka jingkdeu banengkong Jong u Yohanes sapang Jong u Jisu hakmi u khulang brod Jong u blei ubakit no yagi pop kisang Jong ka perthei habau Yohanes u perta bat upan sawa ya kasur ka jung ban pan yo I ban pan itu yanga badiapi bau Jisu sisa udai uta u khulang brod nengkong na syabe ngi haban keli lade hato ngi don na em kata ka jinget bat ka jingsania bat ban pediang ba u Jisu ulawan sak perthei ban kit ya kapap kasang jonga bat jongpi ngiti ba bau Jisu wan sakanak perthei nongkong na syabe wan ban penlaj im yangi iwei paiwei kibasa temrau ha kapop lengba ka jing sha chu tom jungu lengba ka jing yap jungu bat lengba ka jing mi pa jungu ula penlaj yanga badepi nakapop bat abang ni ong bau Jisu de kunlang brod Jong blei wan ban sensyar yangi barakhat wan ban sensyar kumba kiwe kisim Jong kana keperthei ki wan ban sensyar hanrei u sensyar yanga badepi da kata ka jinglong blei jungu da kata ka jing it ka ba ula ai hanga badepi ula yo na blei ku pa ka jing it bat habawan sa kana keperthei u sensyar ya ka danut ka junga ka jungpi u sensyar ya ka ying ka sem ka junga ka jungpi u sensyar hi barok ya barok keperthei da ka jing it ka jungu da kita ki jinglong blei jungu habang iong ke jinglong blei baro ki jilong babha hato mangi kita ki bas sha sensyar daun ne khunlang brod Jong blei ni pediang na em yakana ke jing ik ke jungu ni pediang na em yakana ke jinglong blei ke ba ulawan ban ai yanga badepi bat kumjur habang iong bau Jisu de khunlang brod Jong blei
yathu yang abade pi ba mau belawan ban pelaj im ye pi mau belawan ban sensyar ye pi mau ubala IT lud yala de nak banta jung pi un sabishar ye pi hakawai ka sngi un sabishar yang abade pi un sapej sakmi hato mangama pi ngila pediang ne miu kumuta ukulang brot ubalawan ban kit ya kapap kasang ka jungi hato mangingi la pediang ne miu ya kita gajing sensyar jungu kam tame ya kita gajing long blay jungu unsa bishar yang abade pi kat kum kane gajing le jungi ha kane perthei but kabar kaba u Yohanes Baptist u perta lane u kranjam ha kane kasngi ha bau kedeu yo Jisu nak banta junga bajung pi kadai kane u Jisu wan haswa jong Yohanes hoj Yohanes Baptist lakha shwayu shwa yau Jisu lakha yau Yohanes Baptist hakarta hakaperthei Yohanes Baptist he yau Jisu Henry hakata ka jinglong blejungu Jisu uladon hashwa Jong Yohanes Baptist Jisu uladon hashwa banseng ya kaperthei kumbangi yosngeu ha ka gospel Jong Yohanes kalanong barengkong bau Yohanes ukran sapang ka jinglong blay ka ktin kalawaleng do Jisu ladan haswa basdang baseng ya ka perthei Yohanes ulatip syai bau Jisu udai ublay ubapura bad habawan sa ka perthei udai ubreu ubapura mangama pi sachisin ko hanmen ko para ngidon na am kata ka jing pediang ba Jisu udai ublay udai ukanrat jongi bajong pi lada mangi ngi pediang bat ngi ngej bat ngi shem bau Jisu udai ublay jungi bat ublay ubalawan sakanak pray nag banta ban ai kata ka jinglung blay yang iway payway ngi don am kata ka jing pen snow ka jing penrit yalade ka jing penrit yalade hakmat jungu namar menong blay jungi kumbau Yohanes Baptist long ngamlong babit ban loj wat iksai juti jungu namarune ulong ubakraw namarune uladan haswa junga ngidon am kata kamensem ban penrit yalade hakmat jungu nangta kap matpusan ke balai ke ba Yohanes Baptist uai hanga bada pi mentakasngi kadai kane umensem Bakhuid usa udan bat Jisu umensem Bakhuid udan usa rengkat badu Jisu den mata kadaung yi haswa ba unkiu shabneng hadin gajing mi pajungu uong hagi apostol to apa Jerusalem tat andang ala pha yo mensem Bakhuid junga ko hanmen ko para ngiru ngidai bas nyuthu ban pediang baro ki jingi ki jing kurku ki wan lengba Jong Jisu hoi klampep mensem Bakhuid deu Jisu uba ai yang iwei paiwei den mata kedau hat nadu kasngi bangi la yo pediang ya ke baptisma ngi la yo pediang yo mensem Bakhuid now Jisu dalade namar mensem Bakhuid usong usa baru Jisu udai unong bat yo tau mensem Bakhuid ngi la banong den mata kedau sachisin mangaban mapi ngi de ban pediang ya kanai ka jing sisha ba ka bor jong mensem Bakhuid kawan now Jisu bat baro ki jing ki jing kurku kabama pi kabama ngi ki breu ngi don kam hangana ke perthei ki wan lengba Jong Jisu ladangi ko ai ngi duwai hak Kyrteng Jong Jisu hau bleu kupa ngimju duwai bei hau bleu kupa han rei lengba Jong Jisu ngi kerpat bau bleu kupa un ayengi den mata kadau sachisen ngi penkan mau yalade ba umensem Bakhuid bat baro ki jing kurku kabama ngama pi ngi don kam hangana ke perthei ki wan lengba ukon ublay Jisu Christ kapon ke balai lane kamat pusan ke basau ke ba Yohanes Baptist uai hanga badapi lengba kane ke gospel kadai kane bau Jisu ulong ukon Jong ublay kane kadai ke jingkhot Jong Yohanes Baptist yanga badapi kohan men ko para ha kane kasni ngidai ban kli yaladi ha to nga yo ina em ba Jisu udon kine ki jinglong hau kumba Yohanes Baptist ula perta berkumjuro ko hanmen ko para abang ipej na gajing pulay ke berengkong na ka city berengkong Jong Yohanes kalonong ke ba
ter ngilaban yo kumno ba u Yohanes u khot yang abade pi bat u yutho yang abade pi kitu kibayai sa badu Jisu kinom lepop Henry kitu kiba kenta yu kitu kiba bom kibom pediang yu kitu kibom itu yu ki lepop kane gede gejing pankan mau Jong u Yohanes lengba ka siti jung u hanga bade pi lengba ka jing puleg badeng kong dei mata kedau lada mangama pi ngi pediang yau Jisu bau long ukun long bro jong blei lada ngis nguthu bani ong bau Jisu ulong utau kenrat uba ublei jungi ubala don ashwa bala seng ne la thau ya perthei lada ngi ngej ba long baro gijing e gijing kurku ki wan leng ba jong Jisu badu Jisu dei ukun jong blei ngim nom lepop bat ngin nom la ban lepop Henry lada ngi mithu yakine kimat puson ki bau Yohanes Baptis ukren ne upan bena ne ukdeu yang abade pi ngi long ki breu ki biem ki basa ka pop namar ngi kentaj ya kejing sisa ba kabalang ka hikai bat ngi kentaj ya kata kejing sisa ka ba ublei ulai hangi ko hanmen ko para hakane kesngi token ngini aduwai token nginai ti lade bangila bani ibarbor yakine kimat pusan kiba Yohanes ula perta lengba ke gospel ke bamanta kesngi and yoro ya Jesus Christ Tungin yang ngin pla laga jong ka jingej ngangai dhau blei pa badan bor baro unong thau ka beneng bat ka kendeu padau Jesus Christ kon mamaroi jungu utrai jungi ya balapo naman sem Bakhuid ya balakhana kamaria te suti Ya bala shada ben po ponchus atus lasanar pnai u laya bala tebiu laya shik bayab ha kasngi ka balai lami pan ka biab ulaki usabneng usong sakaman ublai pa badan bor baro nang wan pat ban bishar ki beem ki bayab kangai dhau man sim Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jing slok Bakhuid ha ka jing ma pi ki pop ha ka jing mi pat ka do pat ha ka jing em bom jukut amen Laispa Prapusau. Bang itu bahami so jom kilo maka jeng tre jeng bre tolong ku jeng jeng em mengira ni ble jeng jeng nama men tak jeng me ajo kena ku ko Toduai ko para ba ka jeng knya jeng ba jeng pi kan long ma pediang huna khmado blei pa badan bor baro na ka benta ka jeng rabat Burom ka Kyrteng jeng ka jeng man toy ngi bad Balang khoi jeng baro ka we ko blei ko nong seng ya ka jeng mane blei ba shisha ba ya ka jeng suk to ai ngi karpat bada ka ne ka jeng trua ngin la ban ai ka ngu ka dem ka badai hok hame ubakrau ka Burom bad da ka ba yo banta ha kane ke jing maya bakantang
en penlai yangi dasisha ha kadanut bad kamen sim dau Kris utrai jungi amen. Utrai don rengkat bad pi token tiu yalaki danut tongin ang utrai ublay jungi dasisha kalong basong hok bad ka badai ka deiti jungi bad ka jing penem yangi haman lakapor bad ka jaka banay ngu yame ko konrad ko kpa Bakhuid ko belay badan bor bad bom jikut leng bao trai jungi u Jisu Kris ubaha ka jing long blay ba om layo i jong u ula pau ha ka jing long breu ka ba ngila ban yo i ha ka ne ka jing maya bas nyoping ka ba ngira ke uta ubalakha na bom jikut lakha yu ha kapor khnang ba enda ula lumlang halade ya kata baro ka bala sha kan taj an pantamai biang ya ki e baro sha ka jing baha but an khot biang yu ben reu bala sakma sha ka hima beneng bad kumta ngi pertajam ha ka jing len yam bakmen kat ba rengkat bad baro ki angel ngi penbana ya ka jing ro ya me try you play keeper neng pertai sawara ka Burom Jong me Hosanna Hosanna torwa you play strong Hosanna you play Juno and yaro you bawan aga Kyrteng good try neng pertai sawada ka Burom Jong me Hosanna Hosanna torwa you play strong Hosanna you play Juno dasisha melong Bakhuid kotrai katme Jong ka jing Bakhuid baro namar kata ngi kerpat eme to pan Bakhuid pan kentang ya kine ka jing trua jungi dag bapha yaman sim jung me kum kamjer halor jungki bakin kelalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jisu Kris hakapor beladi no yu badala kaman sngebha ula penyang ya ka jing sha sutom ula shim yokpu bad kebaingu yame ula kedia yo badalai hala kisenran u ong to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya keba nit na kebanta jongpi Haka jukur kom enda lalaya bam ula shim yukuri bad kabangu biang yame ula ai hala kisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kuri jong kasnam jonga jong ka jutang bathamai bad bom jukut ya ka ba en penme na ka banta jongpi bad na ka banta ki babun na ka banta ka jengmap ki pop tole yakane ban kan mau yanga kajumaya Jong ka jinge Bani ram yune ukbu Bani di nakane kakure Iben penaga jinyap Jong me gotron Tada du menwan Namar kata ngi gibapan menta ya kajing ya bagajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yukpu Jong kajing im bad ya kukuri Jong kajing penim ngi dai ngu aidam namar balanyew ya ngi gibabit ban yang akma Jong me bad ban sakre ya me
da ka bas ngawret ngi kerpad ya me bangi ki bayo benta hakamat bat ka snamo kres ngin long ki bala panitali ka we dauman sem Bakhuid tokan mau kotrai ya ka Balang jong me ka bala priang hasutala ka pertei bato penjana ya ka ha ka jing ej rengkat badu Francis ukpa Bakhuid jongi uwal bad marwen u bishop jongi ka kan hon ki bishop bad baro ki lengdo tokan mau ya ki sakri jong me Premos Jerwa i me iba me la khot chalade na kane ka prathei to ai ba mai iba yalong ka wei badu khon jong me ha ka jing yap kum ka jong u kin yalong ka wei ro bar ka jing me pa jong u to kan maulem ru ya ki handman ki para shin rang bat kan thei ki baliot hia da ka bakarman ha ka jing me pat bad ya baro ki balaklat no ha ka jing isnei jong me to padiang ya ki sha ka jing shai ka khamat jong me to isnei yang ibaro ngi kerpad ya me barangkat bat kamariate soti Bakhuid kakmi jong ublai Jisu Bakhuid ukorem jongka ki apostol Bakhuid bat baro Bakhuid ki blapen sng bahaya me pateng la pateng ngin long ki babet ban yo bentalem ha ke jing embom jukut bat bangen ira bat pandan Burom ye me daw kon jong me u Jisu Christ dau lembat u bad hau kan long hame u blayuk pa badan bor ha ge jing long ka we jong men sim Bakhuid baro ka Burom bad ge jing ro junom la junom amen kumbal hukum yang i daw nong panem bad kumbal hikai ngi daktin blay ngi nod banong ko pa jongi ba habneng ka long ka Bakhuid Kyrteng jong me kanwan kahima jong me kalong kamon jong me ha ka khandeu kumba habneng tai ngi manta ka jingbam jongi ka bahala ka sngi ba tamap yangi karangkang jongi kumba ngro ki ma bi ka bless new yangi badwat yalam yangi sha ka jing pansoi hanrei da panlai yangi na ka basneu to panlai yangi ngi karpat ko try na ka jing sneu baro ha ka jing sbon jong me to a jing suk jing sanya ki sngi jongi khnang ba da ka jing rap ka jing isnei jome ngin laj barabor na ka pop ban ngin yo jing da na ka jing janjar baro kat ba ngi dangap khmelenti ya ka jing kerman Bakhuid bat ka jing wan pa jong nong panem jongi u Jisu Christ Namar ka jong me ka long ka iba ka jong me ka bo ka Burom junom la junom Kotra Jisu Christ me belong haki apostol jong me ka jing suk ngai pi ka jing suk jonga ngaya pi wat pe ji ki pop jungi hanro ya ga jingai Jong ka Balang jong me bara ga jing sbun jong me to aya kai ga jing suk bat ka jing atali ka wei kat kum ka mon jong me mame ube ma basan shar junom la junom amen ka jing suk utrai ka dan barabor rengkat bat pi tong ini atruai ka da ga jing suk iwe ha iwe pat ka jing suk bat pi Ulang ro me bagi no ki po ha khmiu ku long brod jong blay ha khmiu bukit no ki pop jong ka prathei suk yangi ki bala shakhot sha kane ka jing khawai jong u khun lang brod Ran sung sung hok man rum ka yeng chunga reshong ta ka ti ka sim chunga ka sya kamat bat kasnam Kris kan ri bat kan ilam yangi sha ka jing embom jukut amen
Kameras nama Chris. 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 Dapen biang yang atrai Naka ching e ching Sun ba ching e say Ko Jisu bi je
ngai ngu ya me gus ngu ya me ngai khoble ya me ni panan Burom ban mane ya me nag banta kane khlemat ka bakarpang ka pamela ai hangi ngilayo ban ban sip ya kamet kasnam ka jungni ban me hidalade melawan ban song rangkat ban ngi agranot ka jungi agajinglong do agajinglong snam ka jungi nang ai bor yang ikut rai nang yalam yang ikut rai banginang lasu ban ijeme ban sakri yeme kam tame bangila ban itu yeme pamelong belai jungi pamelong nong suspa jungi pamelong kan ra jungi Jisu nang ai bor yang iwe pai we kam tame kabaro gine ke jingmu ba ilawan ra kma jungi ha kane kasni ai bor yang ikut Jisu yalam yang ikut Jisu nang patin lenti yang ikut Jisu be Jong ini aduai to ai baki pai jong me kotrai ya kiba melayalam bat ai bor ha bun kirukom kin yomat menta balawe ya kajing ej bapen khia jong me bakumta endala kersyanya ki da kajing tengen jong ki e ki batang sipor kin yale tenge da kajing sania kabakrau banyo ya ki e ki bane junom dau kris utrai jungi utrai don rengkat bat pi ublai badan borbaro unkurku yipi pa badukun badaman sem Bakhuid amen tolisuk I batchakri utrai da gajing emba bha jong pi Isogo yaule. Nomor lai pu ah. Amen. En Heer, het Jisu Christus. Amen.